Storyteller London. Balei? Ah, lei lei. Sorry, ba ka ma do. Ma mo. To, lei lei, ka tang bad jong ka. I'm really sorry. To, lei lei, baroh u briew u don bad jong ka. Ym dei tang ma phi. Balei ka la jied, eh? Ah, lei lei. Balei la dep phin dih sa ka sha? Em, ma do, sa dih. Ngi i ba phi leh diaw ma phi. Em, leh ma do. Lada don kaei kaei sa ong kein. Ym dei ban shu sngew. Oi kein ma do. Sorry mo. Ma do. Dih sha sha. Mynta nga mut ban buh office sa kawei. Ban ngan aiti ha phi ba phi peit. Hooid, katba ong ma phi, ha nga lei, ka biang suda. Naduh next month hi. Hooid, sa ong ma phi. Oh, ba phi shane? Oh, phi na. Ada disa. Nga pule tu khubor. Em, balei phi kmie ne? Hooid. Balei shibun, bad nga tharai i pa i la ïoh pule. Pule khubor, em? Hooid, ym ju miss ban pule khubor. I pa i nga naduh tu ka sngi i khlem kren bha shuh ba i la dong. To, sorry, namar ngam tip te ka daw. To, phi hap husiar bha noh mynta kein. Namar bun mynta kiba kwah ban shim kabu, khamtam ïa ki kynthei. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.